Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka Kjat Sngi Village Organization Nongdisong ha ka 30 tarik u bnai Naiwieng 2021 ka la rakhe ïa ka jingdap shisnem ba pura ha ka jingïaid lynti naduh ba la sdang ban seng na ka bynta ban ai ka jingshakri ïa ki longkmie kiba ju don bynta ha ki self help group bapher bapher. Ha kane ka sngi ki nongtrei jong ka Nongstoiñ Community and Rural Development Block kiba kynthup ïa ka Block Project Mission, ka Kong Shida Sangriang bad u Bah Koming Diengngan ki la pynsngew halor ki jingmyntoi ba ki kynhun jong ki longkmie ki lah ban ïoh lyngba ka jingdon jong ki village organization. Ha kane ka jingïalang la sakhi lang da u MDC jong ka Nongstoiñ u Bah Gabriel Wahlang, u Secretary Shnong u Bah S Ryntong, u Sordar Shnong u Bah P Kharbani, ki longkmie bad kiwei kiwei. Ka wanrah ïa ka jingïajan jong phi ki para longkmie. Ka jingïadon jong phi ki VO ka wanrah ïa ka jingkyntiew ïa ka imlang sahlang, la ka dei ha ka ïoh ka kot, la ka dei ka jingïashaniah, la dei ka jingïeit hapoh shnong hapoh thaw. Kane ka dei kaba donkam tam ha ka poh shnong hapoh thaw. Phi ïohi mynta ba ka don kane ka drama kaba la shu dep. Kaei ka hikai? Ka hikai nyngkong eh ïa ka jingïeit ha ïing ha sem. Ka kmie khlem u kpa kam lah ban rai ïa kano kano ka bynta. Kane ka drama ka jong phi ka long ka nuksa kaba phi ai ïa ki hep ki barit ki khun samla ki jong ngi. Kaba nyngkong eh ban kiew ha ka jingim ka dei ban sdang na la ïing. Ka drama ka jong phi kaba nga dang peit ka ai mynsiem ïa kane ka sngi kaba mynta ba kaei ka longïing, ba kaei ka jingïatylli, kaei ka jingïeit, ba kaei ka jingshaniah. Kumba ong i longkmie mynta ba i dang kren ba long ba wat tieng seh pa lada nga leit shane shatai ruh nga trei ïa ka kam. Teng teng ka dei kane hi kaba ki bun ki longïing ki longsem ki phra noh. Namar balei? Ka duh ïa ka jingshaniah. Hynrei hangne phi hikai ba u kpa u ong to leit kmie namar phi leit ïa ka kam kaba bha ban pynheh ban pynsan ïa ki khun bad ïa ka ïing ka sem. Phi leit. Te kajuh kane ka sngi ka long ka sngi kaba phi dap shisnem. Bad haba nga peit ïa kata ka office ka jong phi ruh ka sdang na ka jingskum. Haba phi sdang da kaba rit, kynmaw, ïaid da ka jingsngewrit. Bad ka jingsngewrit, ka jingïatylli, bad ka jingïashaniah ka jong phi para VO ka wanrah ïa ka jingkyntiew jong ka shnong ka thaw, ka wanrah ïa ka jingkyntiew wat ïa ki nongkpa kiba ïaid sakma ïa ka lynti ïa ka rukom lynti ïaid ka jong phi ruh. Ka jingïatylli jong ki longkmie barabor ka wanrah ïa ka jingjan bad ka jingkylla bamut wat jong ki longkpa. Nga ïohi haba ki khlaiñ ki longkmie ka ïing ka sem, ka ïing ruh ka skhem. Lada ki longkmie kim khlaiñ bha ha ïing ha sem, ka ïing ka sem ruh ka kloi ban bra. Nga ïohi ka jingïeit kaba ki khun ki don nyngkong kin ym wad ïa u kpa. Ha ïing ha sem ki khun baroh kin ïeit shuwa ïa ka kmie. Te haba ki ïeit shuwa ïa phi, ka lyngkor jong phi ki longkmie ka kham khraw ban ïa ki longkpa. Hooid ka kamai ka kajih u longkpa u wanrah. Hynrei ka ïing ka sem ban teh rasong, kaba wanrah ïa ka jingïatylli, ka jingïeit, ka jingshaniah, ka dei ka longkmie. Te nga sngewbha ban ai khublei, nga kwah ban kren shibun. Lyngba kane ka VO, lyngba kane ka SSG, ba la mait phang, ba la lam lynti ïa ngi lyngba ka NRLM, kaba ong ka National Rural Livelihood Mission. Ka long kawei na ki mission ban rat dyngkhong ïa ka jingduk ka jingkyrduh ha kane ka shnong ka thaw ka jong ngi, kumjuh ruh ka state Meghalaya, bad wat ïa ka ri India hi baroh kawei. Khublei shibun ïa kane ka NRLM kaba la wan ïa ka ban urlong ha kane ka Nongstoiñ Block ka jong ngi, ba lyngba ki CC ki jong ngi, ki staff bapher bapher, ki lah ïa ka ban pynher ïa ki lama ki khapniang ki jong ki, ha man la ki shnong ki thaw, ha man la ki longïing ki longsem jong ka Nongstoiñ Block hi baroh kawei, ba ki lah ïa ka ban kyrshan hi na lade ïa lade lyngba ki jingkynshew jong ki ïa ka pisa. Bun sien kum ki longkmie ki longkpa khamtam ma ngi ki nongkyndong ban tyngkai ïa kano kano ka pisa haba ki don ha ka pla ka jong ngi, ngim lah ban tyngkai wat da ki phew phew hajar ruh. Tang hadien shi taïew ar taïew ngi la lah ïa ka ban pynlut noh ïa katei ka pisa khlem kano kano ka jingïohnong lane khlem kano kano ka jingïalah ïa ka ban ïakyrshan lem iwei ïa iwei. Hynrei lyngba jong kine ki group ki jong phi, ka mut ba i jingkynshew iba phi ïa pyrshang ban kynshew i 20 i 30 tyngka ha ka shi taïew, i la lah ïa ka ban pynurlong ïa kine ki longkmie ki jong ngi. Wat lada na ka liang ka jong nga ngam da tip lut baroh khoit katno ngut kiba la ïoh bynta lyngba ban seng kam ban seng jam lane ban ri jingri lane ban thaw ïa kino kino ki lad jingkamai kum ki dukan ruh, lyngba kane ka group ka jong phi, phi la lah ïa ka ban ai ram iwei ïa iwei pat. Bad ka ram kaba nga kum u secretary shnong nga ïohsngew lyngba ki group ki jong phi, ka ram kaba ma phi phi lah ban kyrshan iwei ïa iwei ka long kaba rit haduh katta katta, kaba tang 1 tyngka na ka 100 phi lah ïa ka ban long kum kata ka sut na ka bynta ban pyntyllun shaphrang ïa kane ka group lane ka seng ka jong phi. Te kum ki nongïalam shnong ngi pynshlur ïa phi mynta hapoh jong kane ka kjat sngi VO Nongdisong ngi don tang kumba 58 ngut lada ngam bakla ki longkmie mo kiba la ïa snoh kti lang na ka bynta ban ïa kyrshan iwei ïa iwei ki para longkmie hapoh ka shnong ka thaw. Hynrei dang bun kiwei pat ki para longkmie, ki para nongshong shnong ki bym pat don ïa kata ka mon na ka bynta ban ïatylli, na ka bynta ka ban ïa kyrshan iwei ïa iwei. Lyngba kane ka SSG, lyngba kane ka VO, lehse lashai lashisngi ryngkat bad ka jingïadon lem don ryngkat jong U Blei Trai Kynrad, lehse u lah ïa ka ban pynïaryngkat kyrdan na kawei ka longïing sha kawei ka longïing. Ba kum ki para nongshong shnong ban shu ai kylliang ïano ïano, ban shu ai sngewbha ïano ïano, kim lah. Hynrei lyngba da kane ka group, lyngba da kine ki SSG jong phi kiba phi ïa don ha la ki jong ki jong ki group, phi lah ban ïa ai kylliang iwei ïa iwei na ka bynta ban thaw ïa ki lad ki lynti jong ka jingkamai ka jong ngi, ban pyndap ïa ka ïing ka sem, ban pyndap ruh ïa ka jingdonkam. Ïoh lehse lashai lashisngi lyngba kane ka NRLM, lyngba kane ka VO, kaba ma phi kum ki group phi la form ïa kane ka VO, lehse lashai lashisngi phi lah ruh ban kyrshan ïa ki khun ki kti ban leit pule sha kiwei pat ki jaka. Khyndiat nga shu kwah ban phai dien biang sha u snem 2018. Kumba la ïathuh ïa phi ba hapoh Nongstoiñ Block kane ka NRLM ka la sdang ha u snem 2018. Ha ka por ba sdang ngi don tang phra ngut ki nongtrei hapoh ka NRLM. Bad hangne ngi don tang ma nga bad i Bah Building, mo, i ba dei accountant, ngi don tang ma ngi arngut bad kiwei pat kiba dei trei ïa kane ka NRLM. Ha ka por ba ngi trei nyngkong ngi dap da ka mynsiem kaba khia bha. Mo, namar ba ngi hap ban leit tur ha ki shnong jong kane ka area Nongstoiñ Block, bad ba ngi hap ban leit ïarap namar kane ka NRLM hi kum ka kyrteng mo, ka dei ka mission, ka long thik kum ban leit ïalap ïa ki paidbah halor kane ka NRLM. Te ngi sngewkhia bha ban leit ha ki shnong. Hynrei mynta pat u snem 2021, da kaba sngewsarong mo nga ong, nga ïeng hangne ban ong ba mynta ngi dap da ka jingsarong ban ïohi ba man la ki shnong jong ka Nongstoiñ Block ki don ïa ki SSG. Man la ki shnong jong ka Nongstoiñ Block ngi don ïa ki SSG, ngi don ïa ki nongïalam ha ki bynta kiba pher bapher jong kine ki SSG. Mynta pat ngi don sa ïa kine ki VO, ki village organization, ha kaba bun na ki shnong hapoh Nongstoiñ Block ngi la don ïa ki village organization, la kumba 140 tam ki VO ngi la don hangne hapoh Nongstoiñ Block. Te ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ban ïohi ba ngi don ïa ka sorkar kaba pynmih ïa kum kine ki program ban wanrah ïa ki jingkylla ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, lyngba ki longkmie, lyngba ki samla kynthei, lyngba ki SHG. Te kumba phi ïa tip mo ba ka NRLM hi ka treikam bad ki SHG. Te kine ki SHG barabor haba ki treikam ki sdang da ka meeting. Ha ka meeting ki pynlong man ka taïew ïa ka meeting bad ha kane ka meeting ki sdang lyngba ka jingduwai. Ki aiti ïa ki kam ki jam jong ka SHG ha U Blei Trai Kynrad, u nongbuh u nongthaw uban ïalam, u nongbtin lynti ïa ki longkmie jong ngi, ki nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ jong ngi ba kin ïaid shakhmat ha ki bynta ki bapher bapher. Te ka SHG ka long kaba kawei ka bynta ha kaba ki longkmie jong ngi mynta ki la long, ki la buh kum kata ka rynsan ban ïalam, ban btin lynti ïa ki, ban ïaid sha uwei pat u mawjam uban kyntiew ïa ki ha ka liang jong ka ïoh ka kot bad ha ka liang jong ka imlang ka sahlang. Nga Ishidalin Sangriang na ka liang jong ka NRLM. Mynta ka 30 tarik u bnai November 2011, da ka jingsngewkmen nga plie ïa kane ka office VO jong ka Kjat Sngi VO Nongdisong. Nga kitbok kitrwiang ba kane ka VO kan nang ïa kiew shaphrang ha ki bynta ki bapher bapher. Tap kti baroh. To, ring sa president ïa, president.